Kajinga tatin bana inject yada COVID-19 kala nangja kanang mi kisngi pakani lala ban sakhi naga jingmi shakmat jungki padba banwan shakmat elade ban pendap ya kai ka bakatnat ka koi ka kya ka chupen so na kapor shakapor pakajinga inject tika kalong kum galat jing yada no COVID-19 bulasar napang menta hapo kani ka jela pakumjuru hakari India hi berkawai haba budin ya ka jingye phliu jingmut kabaladap ban pelong hapenang ki doktor bat kirang ba snong jong social long bat khapsar lalap baladai nujor ya kajingai tika ya ka bamenta bat ki banai ki bahashua kajingai tika kala khamkio habayo ban ekran bu rang ba snong kamau khar ba e taryang ulaong baki balawan inject kila poi kumba 10% baka jingkio ka de dien baka dorbar kala bu thong ban pendap khandai 4% daka batresh tam patru ka jingdon jong jingi tre lang jungi nongkit kam snong ki bala lej ban rung hakilong yeng ban pensol tho ya ka jingnon kam bana inject ya da nakan ye ka jingpang kau ikan liang hi ngi la don ketuka ya penpe hina kalian kesenong ya ketuka awareness program tinggi kot kinong senong tu ti nak kalian ki doktor ki lawan long ki la pensai sepang kani ka jing ai tika bat ki ki jing bentoy bayo anaki ti hadin ketuka sengi hi hakaju ka sengi hi ketuka sengi labun ki ba ai la sedang ya bon ki ban ai kan ti hadin oktober de tengi beda nak kalian kasinong beda namang iyo ihi bakadang dunah ginong ai kam te nama kata ngi nak kalian kasinong nak jeng ya rai lang nak kalian ka dorbar nen kasngi ngila iya man katriwieng bangin lum ya kenja data bangin yo kata ka statistik long ke bangin tip apa sinong kanu persen beladap ai kanu bompat ai warha kata ka jeng ya jeng kini kirang badong hi belai tristom kilarung haki triwieng nalor baki keli te kaju kaporu kiyo ban pensyai yaki bat kiyo ban batai ke jingbentoy ban ai kene ketika te da kajing persyang jongi kini ki al yang kawai kalong da kajing batai jeng kitu doktor wat kamtam tu kajing ya jeng ki rang ba dong haka man ki triwieng po snong hadu nin janbien ngila yo hadu 10% naka nikinong song ki bela adep ai ti komentar sengiru ngai ba nomor bah ninru ngila idon biang sakawe kejing ya kendo hakaba wani doktor meban apo Robert Hospital Dr. Khongla EDC nata EDC Kongrani bat nin janbe ru ngila yo kejing ya kendo lang ba kirang ba senong hi bro khan ti ngapet mentan men step ru iyo mensiam pha nomor bon bagi ni kinong senong ru kila sedang menyatur kan te kom kalong mentahi hadu mentah kamut napu dong mokhar hi kalong 10% ngila dem ki bala dem ai ti ngakermen hi nomor ka target ka jongi hi kalong pej khandai 4% kumta khandai pho tam kan ban ai nomor ki brir ngi peso thu hi bakan dia kalong ka jing yada mentang ya ladi daladi ndre ki bahiyeng basam ru kumju ru ya ki paranong senong ru namang ya yang ya kendo man kasngi tada ka ba ya kani ketika bade long pibo long kasngan kasnong hi bro kawai kan ngi mentang idon arli kawai yang thi hapo community hall jongi bat kawai yang dia po national dorbar hall ti hang thi hi ti bon ki bawan ki de na po jaya lang sunalian ba jaya siam bat hang ni hi tengah imat bon hi bawan ki de ki nomukhar hi bangai ki don ki bana por samtia ru ki don ki bawan ni ti ngakermen hi ba dakan di kejeng persyang ibarat jongi gen la hi ban poi kata ka thong ka bengibu mengen poi kata ka khandai 4% kan ngi don bro sekata ngi don hado ndrio tenakan ndrio san lakot mentai don stang iwe ru lakot ni mentah si la lakot pat ikot ikhiang ada suan pet na mestap hi longarang siwan keren yaki gen di ikot ikhia ta mentah ski ikot te kambon ngi mentah snong ngim don sio hakoi pat kalyang hakajing yo bani kren bikinong ilam snong jong snong umpling baklumo ba kilapen paw bakajing lek kinong snong ban pha inject elade kalakio ba hadin menglai kendu bha te kanika CCMC jongi no po snong bakan thop lang ki asya kilong kami na samla bat ka isi snong hi bro khawi tengila ki ai ka publicity ro babun sen
RCCC ai but kini ke jinglet mentah kalau akiu bah jinglet juga beri banle ya kini ke vaccination ni 45 plus kan te dan ki balik ngila kondok hang ni apa senior school lais ngi hang tu ngila debele nang tangin le ka diet bakile apa president school umpling pada kalau ngelai tering rio bat pra kemut lasai telah syar kan don biang vaccination tembang kan hap ban announce dang layo kalender apa dispensary di kat bangayo jing tip naki na dian fi hadu life tering yo ka consulted figure jong ka sino umpling gi balik le kan ka vaksin kalau menurut pak life de kini kisngi basa mantang ampot yo ke record ke ba final apa dispensary tangkat banga sutu banga keli na kita school respon ke biang ba ngatai sakamba laispa i makin dang don he namadon ki bla len kini kisngiru na yang kasinong pada lengba kan ka CCMC ngila perta bakin wan register no asinong ru le se kidon ki bapang bastom bangila ban ya organize no asinong baki health workers kan te katur ngila don ka list menta te di bala ban lek pada ngila nang phak lek no namar ba hapo ar kol ni ba dispensary kala khamduna ka crowd si kila yo ban le injection ang kairu te ka final figure hadu matak singan dum pot yo dan reach about 900 timat kan poi kim ting shu namar hadian bangladep ka first day mat first day bangile tu ki brio kila kli mat ive kila pa umdele ki perkhat bario jing siat bayo pang le ki tiang ka ka baar ka nang kiu ha ka balai ka nang kiu ba pinang jingwan te mentak dan ki baywan ro bang apa tang ki kerteng ro ki baklempot le ro kila iwan di response tengi iba ka response kadan ba ki brio long ki jinglong jungi mak long kumta ba tiang swat la sngo phim le oh pelem le ha balik tenga iba kan ya isakamat kan yang nang continue he kibun ki bawan namar ba kembong no ki positive case lagi keren nama kibun ki retoni tang no tu BSF ru ngiyo information bekiwan do kisah apa kami yang tero kibun ha belum positive but after a few days pada kila lain no long negative teban ong covid cases si hadu menta ban ong ibakhat di tai menta sni ya the first case bangi tip hadin kan yang menta ba menta hang ni gidon nya itu di covid case bakal di clear hospital coba intep no mentak ni melen mi diklat hadu mentang import dia aban ong strictly covid case ki bala long fatal di tang ini te kiwi pada kedong ongoing ke test kila aban you know kan serious case import lab hadu mentah jadi tang ki home isolation ni mostly batang iwi case bala le sepo sauli itar la apalaj no pons kapada dan nakal yang ke jongi nakal yang ke CCMC ru namar ba ngila experience last time long ka bae ba ki brio kla nang khamtiang mo mentra pada ban syong namar mensuang gi don ki volunteer ki nang ta kajaka ngi nang laj nang school ta kani ba menta kajaka ngi kam sistem nang nak school bur ngi dang don exam watang man le kani vaccination ro ngalawat aku ke school ka bakam he lu ka don exam no te umlong te ngi try ngi dapet ngi ladap exam ngi ne khot ping biang larang ngi pe kes kolong kum ro namar as of now he ki kes kum kani ka kes ka bajaman tangan ong ifi ka bamdon record ra ada dalam posisi pada hospital pada kila diklian lah yo kumta tingim dan kita ke severity kes ke balong ba badan kam bangi ke dan ke home isolation sudah so far namar kambon ki return ki beri population ba ri batri sabar te ke yang pasang ba kambiang te ki bambiang pada ba doktor ngi konsti ba kin ras ki care center te so far he ngim pada dan adu kata tang ba we are getting ready kan dengan hab ban song meeting lan e bangi ni le ni ki quarantine center tengi sung thu ka baka health department bat ka government ka kendu jing ka ni por bat nak yang snong dong shimi jing bak le ma bak don ka appeal nak yang snong ka jongi syaparo ki nong snong jong ka snong bat kumta kumjuro jong ka stiri bar ka bai bakin wan chakmat bakin ay ka ni ka vaccine ma kalong badan kam namar ngi sung thu hiba ha to kos ngi doktor ila pan pa hiba ngi lapo ka stage 3 ha ka bagi khot kata community spreading ma te ngi wan snong yo banya kendu doktor jaga dispensary ngi ai kublai doktor hakaba immediately nang lang snong hingi yo bania bu ka sautrik ya kan vaccination apa ka snong bada aku abani thu fi ba response kolong very positive ba hiwan bagi recommend hiwan chakman hirang ba kitu gi age ki belong sapusan snem sheneng bat kumjur gidon gitu giblai sumar syabar jaga jala ka jongi bada pa ka jalaru ki badan kan ka medical history ka jongki hakaba hapo yang snong patnya ngila advice kat kemenjing keren ba doktor hakaba ki haban lek apa ki dispensary apa ki CIC bat ki private hospitals bikin yo ikan ka vaccination
te kum kolong ye pok snong jong hi corresponds kolong positive ngila pen pau gi paranong snong bada ka benta ka jingada ya phi la de ka yeng ka sem go jong phi ki khon ki ti gi jong phi bar ki to ki long keme ki ba armet bat kum juru ki barang ai bun ki khon ki jong ki don kam ki yeng ki sem gi jong ki ba phin ai ka ni ka vaccination bat kum juru ki pen bana ba ye ki tu ki khon samla ma samla rang baru ki ba khat khas nem hadu soft sans nem bakin register nak lamba ki apps ke baka government kelapan paung tu kenang ba utang supaya kini ki vaksin kini ki long ki priority bakin yo ya kini ka vaccination kuma fi ma ka rapor ki media le menta kumne ki WhatsApp ki messages kini ki bengi isha ngimshim ya ka babaha ada ngi la do ni nu jung duna iwei ngi kum ki pai ba makta de jing long jong hi ngi sim ni beduna ma defini ka circulation si ka bayak ba bukan ba ka bakaran chafang kan ka vaccination te ngam de expert ya kan ni ada ngang so tho pat ba kolong ka badan kam bagni ya jing da kum kan ka vaccination ka bamantai ka first dose si kolong be kan ya da kum 60% ma but second dose pat kolong around 80% te kata ka de ka bangidan kam kan te ngi hadian ba kum ki dorbar snong ngai ku ble sisa kikit kia apa dah kaki dorbar ni kum tu kesingi girang pak snong ya kin nongkit kam snong ki bawan kia su tho ya kan ni but ngai scam ba ki snong ki jongi mentai ngai yo pen spread ya kan ni segi para nong snong but PE bagi beri ki jongi mentai la wan chakmat ban ai kan ni ka vaccination even ki don kat tu kan ni ki percentage hak ba ki dang long reluctant hi ban ai kan ni ka vaccination han ngi karmen hi ba kumnu ru lada nyopo prabu persen ki para nong snong yuan ban ai kemu ka don kita ka jinga dah apa snong ki tha ki jongi apa ka jela ka jongi ngapen pau ya kajing fosi ya tu ka long yeng ha ka ba ngila du na yewe ni long keme ma iba ngat honu nyang jingpang kidang don ru kat tu kan ni kidon pok hostels kidang recover ngidua yo ble kan rat ha ka ba kinyo na kajing pan khia hot kidon ko for family ki biyo ya kan ni ka ki yo ni nyang jingpang hare ngai ko ble ya ki pat namar ba ki cooperate bat ki darbar snong bat ki covid team ke jongi ki asha ki angwadi habang yo bali pensia ya ki kilong ki ba cooperate anamar ngi so tho ba kini ki sngi ba ki por ki bamenta ngi i ba ka jing spread jong ni khang jing pangdu kolong bastat do kata ngi dan kam sisa da kini ki ba dan ke jing phera ka met ka phat ka jong ki ma bat ki ba yo ya ka ni ka positive case kim dei ban mi sabar bat ngai ko ble ye tu yeng haka ba ki ya cooperate bat ni ti ngai scam da ka ni jing cooperate ka jong ki bat kum juro po snong po thai ba ko bai kenan ka jing ya da Habayo banyakren baka Dr. A. Lingdo, Additional District Medical Health Officer, ka East Khasil District, Kalayatho, Bahadu, Henry Tarik Kiladon, Santu Sawajar, Kandaispa, Propun Riongot, Kibla Palat Karta, Sopsan Snem, Kibla Wan Ban Inject, Hakawat Baningkong, Patlayajar Kandaispa, Sopsangot, Hakawat Kabahar, Kalaong, Banadu, Bana Kilalingkot, Lasdang, Yagajing Ai Inject, Banyada Naklam COVID-19, Kata Namata, Kinong Tray, Katan Kakot Kikia, Boot Pad, the Kinong Tray, Bahakamat Air, banyak kun persya ya kini ke kelam COVID-19 kibala register hau menai rempang. Keba ningkong ete kumbangitip ngi sedang kini ke vaccination drive na do ubanai January. Hakaba ki first phase ngi sedang shaban ai ya kita ki healthcare workers. Anta pada ubanai February pada ngila expand ya kini ke vaccination drive syaki frontline workers kibala register. Nang ta by March 1st pada ngila yo alat baban ai saya kita kiba vulnerable groups kebangi ongmo bala hayak kakarta bagi baran ru ya kijing shitom hakamet kajongki kita di 45 plus but ki 60 above mo tingla shu ong not 45 above because menta hakini ki kendiat hakini arlai tayo lasha ru pederu klam dan ngam kata ka condition bari mendan kita kijing shitom takam do kindo bahap hakarta sapusan snam shaneng ni ai kini ka vaccination te kat kum ka jing lum ka bangila yo lum na kini ki sessions ki bangila she conduct hagi jaka ki bangi ai ki jing sumar kum ki public health centers ki dispensary ki urban health centers nang ta ngila zdang ro shak community habing yo ili kham tam nam ka benta kini ki kerta ki bala kham he ka kham suk ye ki bakin wan ladangi penlong kini sessions hajar ki ye na hajaka bakin wan shaki centers rangi tingyo I kala nang kham kiyo te on a total hadu min kasngi kabade ka Henry Tarik banai ba san ngila yo ban vaccinate hadu 6000
100,000 rus pa kan dai poar kata kamu kan thup lang na do ki healthcare workers ke frontline workers but kini target group yong mo te hande magi kran pa chapang kini ki vulnerable group ta target group jengi ki ba 100% snem cheneng hadu menen ya kini ki ba 100% cheneng ila yo ban I first dose kumba 100,000 ngot khandai spa prapon rio but second dose nglayo ai 1,000 khandai spa 100% ye kini ki ba 100% snem cheneng de kani ka jingya jongi hagani jing ai injection ngaliyo I nakaliang jonga district bakala kham keu ko response kala kham biang kham tamle na ka liang jong kishnong namar bakala don ro ka taka jing sngo sir men se habangi I bakala keu ki case bala don ki bayam then ling ba ka jing treshi tom lang na do ka health department ka district administration ling ba ki BDOs jongi nang ta ki rang ba snong ma pher but hadin jong ko to ka press conference bala panlong the DHS habangi le khot ki mangla don kita ke expert panel ladun ngajing selok bat ki rang ba snong nang ta ba ka press bak ladun ngajing lijeng kili ban penshai ban ai jing shai ro ya ki pat ba ham through that ka to ka live stream session kaman juba ye ki jing kili ki bawan na po film ki pat ba ban pensol tho ye ki jing dong kam jong ne vaccination tekum ban chu ong ye long ye to ka press conference on the 1st of May but ngila yo I ba na to ka sngi idang yo ban vaccinate tang 6,000 khandai spa nyu puai haka shitarik hawa penlong ini press conference teka artarik pa bakade ka Sunday haka bakine ki center jungi ki khang hendai ka tar ngi le ban play ki dang jaka ke ba ngi play ka RP Chest Hospital ka civil hospital ka Hope Clinic ka Muda parking lot long ta san sessions ngi yo ita sis pa lai pu framo haka Sunday then nadu ka lai tarik pat ngiyo I bakla don chi sha ka ta response mangle I kirang ba snong rekla treshi tom bakla yo ka jing shai ka jing so thu bat kilaya treshi tom ban pen mi I pat ba ban pen kran ki pen so thu ki ban wan ra ki session site ling ba lang bat ki asha ke anganwadi te ha ka lai tarik ngiyo ban vaccinate kum ba 8,000 aspa ngiyo pho ha ka sau tarik ngiyo 8,000 lai spa an ripua san tarik 8,000 shispa arpho khandai henry tarik 8,000 sospa khatra baka hanyu tarik manta kasi hadu manta ini por banru baje 8,000 news pa prapusan ngila yo ban ai ka vaccination tang bangidang apro kidang don ki sessions ki menang pha ki report tenga sngo dan ka jengkerman bangila ban cross ka lai 1,000 hoi ye kata kumbansu ong ngila batai ro hatu kasngi ro mo apor ngi dang tu jelang bahaba ai ka vaccination kamot ba phinum yo shu ye unu khyan jingpang namaka protection ngane ka efficacy kalong 65 to 85% the kamot khatsan percent kadang kata ka chance kam tam le kumangi ki batre ka liang ka ka khia ne kita ki frontline workers ne teng kadang kata ka breach ha ki protocols ka bangi khlam ya bat bha ne fikir bha ye kita ki lat jinga da ban thong bha ka mas bania kham fikir ban me le ki chaka pat ba ne teng im tep na mamu idan ki biole ki ba pau kita ki dak kishan ha ki yo ki do yu khyang jeng pang ha ka me jongki ti wala dangila vaccinate ro ngarong la devyo arsin hande kadon ka chance nga kadon ka ta ka chance bangla ban yo yo khyang then re ka basutna kalong kadon ki statistics in fact ba ni bu ka ba pen e ba na ki brio ki bla yo vaccine chi ka first dose but second dose ki don ki be yo te hadu man ha ke ne shitarek ni dang yo kumba sispa prangot iman ki be yo positive hadin bala I vaccination henry nak taksis pa pra pade kumba new puway kiyo hadin bekla dab ai ka first dose tangba tang kumba live khandai e pade kiyo live nyo kiyo en dala dab ai ka second dose to makla pan I kadon ka jing duna banyo yu khyang jing pang dala dab yo ar dose kaba sultana chu chu bakalong banakini kispa prangot pade tang iwe ibapoi hospital itar BD staff nurse ibatre hapo Robert Hospital hadi miyo ka second dose ipoi hospital tangba with very mild symptoms kaba iklam dongkam oxygen ne even ban poisha ICU te what has civil hospital lingba ka jing ayasul la ka jing tho jing doctor pakama iba trehang te civil hospital kidan arngot kitamen kibla dabyo vaccination kiba shitom kiyo igene jing shitom kipoi hapo civil hospital hoat kata kidon hitai just tomen ombal kita kader ro komring men sim ila haban ai oxygen hendak basuk na kalong pada menta kilakon
bakla phalik thasi at the start iwi di West Khasi Hills iwi na po Darang ita bana Darang idi kimi jong ini tai doktor batrai ba civil te kata de kewe bangi kwa bangin yathu le mi ki pat ma ba dak ba ai vaccination ka da yada ba ta penduna sisa ya ka jing shitom ni ki complications ke bawan abangi yo inu khyang jing pang ba ba ar ko long wa de ka jing yap ro ling ba ka ta bangi yo smo ka khana ba la discharge ki ba klali chiya ko masila tam bangi la ai ki ni vaccination te henre ki bangi bala complaint singi hi kidang poi tang tharai khandai phongot but na kita khandai phongot ka basul na chushu ko long ba ki de ki mild symptoms de ki mild complaints ki minor adverse events ka ba kum ga jing shit malumala kabatang di para sa mga din sising asngi kirat kalaja kidon gi bot khamet kidon gi bot making clear smooth lot don gi bot ba so kon roi pre don gi bong bami madat kamet kaphat hande gi tang shla ai ki dawai kita kilaja bar hadu mantar ngi follow up ki dan kono no gajing jaba so sip khlam dan kono banong ba ki khla nagadaw ba ayun vaccine Shusho nakaliang ka additional district medical health officer kalab kentu ikipat ba bakinwan manpa inject elade ban yada nakaklam COVID-19 te halor kata nga shushimi ni I por ro ban kentu ikipat ba kenya ilem ba kenya donlem ginwanlem daga mensing ba shlor habaki baki wei ki parlok ne ki bahim hasen kala yo ka vaccine but kiru ken don kata ka jingso tho bakani ka vaccination ka diga wei nakala bangenya dai le de na to khnyang jingpang na lor jong ki to ki lai tili ki jihikai ki bangenya ngai ban man la ka por na do pasdang kane ka khlam